lam jungi ban pin kan mau ya pigi pat ba haba jingkyrshan ni ka boys of the people party pidang tang gawai ka thong ba ka ta kalong banwan ra ya ka lawai ka pasngai nakam ta ki khon ki ti ka jungi ban ya dai ka ni ka ri ka jungi o bat kum chu ban pin khan ya ka chat ban ri ka jungi rain la job election teng teng ka jing prakhat ka chukla ola job MP la doni jing smo kwa ma ola kwa MP scheme ni haban pensyai ba pek uniu MP uniu san klor snem lai pun rio teli constituency la ngi pia markat no nginio nginamla ban pendap ye kita o gila job ya ka district council hani la kham kwa shisho o gila wan ki samla le si ban ur ban nam ban nyimbyang ke kam ke jam o nomar bangila bat ke por hapo district council te ni la community ban yo ye ni hapan pen su tho biang iki bakim dei ban su tho bagla la ngi job MP la ngi job ya baro like li district council la ngim job hi ya ka sarkar jela kam don jimon nomar katang nginom le ya ka kaban pen snutur yo snem arbo prah katakan lang kajingay pin smutu kajingi upat ba ni kwaru ban pin kan mau ya biya ni kapor ka pamata haba ka party ka rai ban say ya gini ki kartong ka examen lani ka bishar ka pension nongrim bat ban strwa shabi ki pa bagin long kita kumrong i doktor pat scam nilong tangki atiar jangga jat penriu lingba ka boys of the people party ngimla ban le try clear yau pat ba katakan dia kebangingi kuaban sandur, katakan dia kebangingi kuaban penuandur. Kalau John lagi, wepat ki seng sang perthai. Ngala ikumno ki we ki seng sang perthai ki traikam. Ki John ki nongelam, ki veteran, ki bangiong, ki bela rimba, ki bela shong that na kamele election. Ndai nomor bikiram, ndai kila shong that monsmo ba kumto kila tray party, ndai haki party meeting. Uta veteran nani uriu ramba ubala temen ubala ramba bhagata habu ai jimut haga party ka kham khia ka jing ai jimut jang utai MDC ubarang shi job tang shi snem arsnem namar ki buram ki kham buram ki kham nyokor tang ye kita ki bala jit nani ki MDC ki MD ki MLA ki MP o nong tray party ka sur ka chu ka dei banwan hadin kam dei banwan hakmat kata kam dei ka culture nani kata kam dei ka bamangi ka party ni kai ni ka party nyong ki hot jang ka party ki nongalam jo ka party kila ban yo ya ka chingla lu ban kren ban pen snow ya ka nugo ka mat ka bangi don u MDC u MLA u MP u haban puram ya kata government baga voice of the people party u patba ulang honor ki nong tray party but kini ki nong ikmat ki jongi tenamar kata ka daw ni kwa ban pin kan mau ya bi kumba bila Shaniah haga party kumba bila Shaniah hagi nongelam jaga party wat pin pakala panwat lintipat yai Shaniah haga party nimko abagata kecik perkat jongpi kan paino show brio and uniu brio itu atir ubangin say kat kum kecik ibet jongi ka party bat lada kalong haga ta garukam perkat nganong ipi ki MLA ki MDC ki MP ki sigi kenom no ban syukur yau patba kin hapan le pet ya ka bangila keluar hakmat upatba hakipor yalam election kata ni ke cingkwa ke ban pen kan mau ya pi ki patba ki bon syakani ke cingrang ban phai biang syakatai kan nongrim ka bamangi kom ki nongelam nyelaseng ya kan ke party namar kalong ka don kam yang ki patba panlong ki scam jingmot yaladi haba ki bril ki kli yak arbu pra ngong ka ka bangai kalong ku play ule chuba yak chidwai jonga chat shari shakma klemle ran bom ki jingkyrshan pra yeni yad dagan ka linti ka babet yeni yad dagan ka linti ba khoi bangini prta pra bani ki nongelam hagan ka por bana bangi prtaru yende ra ikiti kishgi ban pnisha bangi prta na ka donor kamensi ban ngidang scam bangini prta pra haduh bangidala ban ala ya ka voice of the people party bagan sensyar ya ka negeri ka baid ka chi ngenya pertalang bangi laise laiwa ha upra baro bro keberan hagan ka por ka pementa ha upra
Prah không chăm xây xiên haduh prah haduh prah kumay shimon uplen turku ya people